Daka khobor kabashai Phao Rajnath Singh Syakari Pakistan halor ki kamle no nangni syakmat ngila banle khamha bun shushu hnrei ngila pen iru ya ka nuksa kabakrau jongka jingpen sange ya ka perthei uong menteri ki kampo yang jongkari India kata Rajnath Singh menin kasngi ulap pen skem baka India ka pen i ya ka jingken tho kabaklain hnrei kabate lakam yaki jingpen thut jongka Pakistan hakapor jongka operation Sindur dakaba penpau baki he sipai ka India kila ban penjulur khamkrau ka sarkar kalapan iya ka jinglong renti bat ka jingya trelang haka perthei haba ai jingkren haka jingyalang ban ningkong jongka Confederation of Indian Industry CII haka nongba using ulap banjur yaki artli kitong jongka jingyada iya kari bat ka jingshania halade dakbayaro ya ka benta jongka jingtmu jongka make in India hakaba ban penklain ya ka jinglong ba penkret ya da jongkari India pilai i kumno ngila penjot nengkong ya ki jakari jongki leno bat nangta ya ki ktem sipai bat ki ktem lingsun jongki nongsun laong using ngila ban le khambun susu hnrei ngila pen i ya ka nuksa ka bakrau jongka jing peniadai ya bor bat ka jing peniad ya ka perthei using ulap penpau baka operation Sindur ka jingya khon persya jongki sipai ka India ya ka jingsha thombor haka arpu artarik ubrai April hapahalgam kadai ka jinghyar thma kabala sim jingkhain hnrei ka bakut jingmut katai ka jingkhanra kabala sedang nadu ka nyau tarik ubnai me kadai kabala thmu yaki kenhun leno kum ka Jaish-i Muhammad Lashkar-i Taiba bat ka Hizbul Mujahidin kabala penlong ban penduk jaj ya palat cis pangut ki leno hadin kani haka ship ho tarik ubnai me lapen bena ya ka jing penia sngotu jingmut ban sang eno ya ka jingele persya hapdeng ka India bat ka Pakistan Rajnath Singh ulap penpauru bakaru kom trikam jongka India menta kalah kela tenrai hakabaya dei bat ka Pakistan ngila penwandur themai bat batai themai ya ka jinglong jongka India persya ya ki kam leno nadu menta manla kapor baki jingya kren kinja kinlong baik tang syapang ki kam leno bat ka Kashmir POK an omdon kano ka jing kren bat ka Pakistan halor kino ki weipat kimat ulap penbena kibriu jongka POK kidai ki jongi kidai ki benta jongka longyeng jongi ong using ngingej skem baki para jongi kiba menta kilayak lat no nangi hakaliang kajaka bat ka san hima sima hakawai kasni kin sawan phaibyang tikina syakar rukom im jongka India daka jingburom yalade bat daka mon lajlut jongki hi ulo ong shushu ulap penpauru ya ka jingshania baka jingya dai kabakan zaman sim bat ka culture hapdeng kibriu jongka POK bat kari India ka dangklain wat hapdeng ki postname jongka jingya per ki dontang katu keningut ki balasya yalam bakla ka India kalangit nadu menswa hakaba penyaso ya ki donor kasngi kampat jengai baka POK jongi hi kan wan pai bat penmena ngadai nong India bat ngalawan pai